Kong, kumno ban pyndonkam ïa kine ki umphniang? Te kane ka dei ka umphniang mih shñiuh kaba rit. Hooid. Te nangne na nga phi ïoh ha ka dor 200. Hooid. Te lada ba phi thied pat sha kiwei pat ki dukan ka dei 250 kumba la buh hangne. Kine kiba buh dor em, ka dei beit ka dor ba dei shawei. Nangne na nga te phi ïoh ha ka dor 200 tyngka kan. Te haban sah shuwa da kane ka snat. Ki briew baroh khoit kiba pyndonkam ïa kine ki dawai, lada ki leh beit kumba nga batai, te ka mut ka ïarap beit. Te hynrei ki don pat kine kiba shu tah ha la ka jong ka mon te kam ïarap ruh kein. Te sah shuwa da kane na khmat shadien kumto haduh ban da jah dait kumto. Te ïa kane pat kynruh bha ïa kane. Lada phi nang ban pynkhluit ha ka ding, phi lah pynkhluit ha ka ding, phi lah ban tong san ne hynriew shamoit ne saw shamoit. Phi peit thuh katkum ka jingdonkam ka khlieh jong phi. Pynkhluit ha ka ding. Te lada phim nang ban pynkhluit ha ka ding, phi lah buh ha iwei i khiew iba rit ka umkhluit. Ïa kane lah theh ha bul, buh hajrong jong ka umkhluit. Te sa tah namar dei ban pynkhluit beit ïa kane ka umphniang mih shñiuh. Ne ban pynkhluit beit ïa kane, phi hap theh hangne, phi hap leh bha kumto ban mih bha ki shñiuh ki jong phi. Te phi lah ban ïeh baroh shi miet ne phi lah ban ïeh hynñiew kynta. Da la dep pat phi hap ban sait khlieh da u shampoo. Te ngi pynmih nangne ruh tang ba don pat ki bym kot bor re ban thied da kine. Te leh kumno, phi lah ban thied da u Sunsilk ba stem lane uba ïong. Te ngi pynmih kine kum kine ki sabon, ine 10 tyngka iwei, ine ba rit kumne ban sleh khlieh. Te bad u don ruh u shampoo tang ba u la lut lut namar ba ki bun ha kiba ïa shim tu shampoo, nga pat nga dang leh tang khyndiat te ngan sa leh biang la shibit. Te u shampoo nangne ruh u best, te hap ban khleh um shuwa. Te utu uba 120 hap beit ban khleh um shuwa. Te ka mut sa sleh khlieh pat. Da la dep ïeh baroh shi miet lane hynñiew kynta kein sa sleh khlieh da la dep tah ïa kane. Te tah lai sien shi taïew kein phi kynthei, ki shynrang te ki tah beit mynmiet mynstep lane tang da miet. Te ym long shuh ban tap tupia, ban teh jaiñ ruh ym long re, ban trud da ka tyrsim ruh ym long re. Te da phi tah ïa kane ka umphniang ka lah ban long kynjut ka khlieh kumto ruh nai sheptieng re ba ka treikam. Te da ka dait phi dei ban kmen dei ba la mut mih shñiuh. Te da dei pat ba bun thylliej te une ne em, une shu mut une umrem hi re. Ine iwei pynpait phra tylli ha itu i hynriew shamoit lane 10 shamoit ai tang shi lyngkhot. Une te pynlong tang phra tylli. Ine iwei pynlong phra tylli. Pynlong phra lyngkhot, shi lyngkhot ai da dei hynriew shamoit lane 10 shamoit ka umphniang, shu ai khyndiat kumto, sa jah u thylliej u shñiuh ruh u skhem. Da leh ïa une te ka kham ïarap bha ïa u thylliej, tang ba ym dei ba ong u skhem haduh katta katta kumba long kine kein. Ïa une pat phi pyndonkam tang shisien shi taïew, une u dei na ka bynta ban pynsangeh ïa ka jinghap. Te da dei pat kine kiba la mih ñiuhlieh ki pyndonkam ïa une ruh ban tap ïa utu u ñiuhlieh ban kylla rong sarang kumto. Te da dei pat u shñiuh uba ïong u la nang ïong. Une um dei ruh uba pynsaw, une u dei ba pynïong. Tang ba ïa utu ba lieh pat ba dei ba u don jingshitom u kylla rong saw noh kein. Te ha jingshisha une u dei rong ïong. Tang ba suki suki pat da la pyndonkam ïa kane ka umphniang ñiuhlieh ne. Te ka mut ka la ïoh kein, ka la kylla rong hi te suki suki. Kane ka dei ka umphniang ñiuhlieh, kane te ym donkam khluit re, shu kynruh beit shu tah beit. Te kumno ban leh ïa une ngan batai. Te ïa une ne em, une u shu mut phi la shim une u prek ne em. Katto. Une tang 10 tyngka une khoit. Te une uba la pyndonkam pat. Phi lah ban buh lut uba khan ïoh bor ruh ka long hi shet lut une. Thep ha kawei ka khiew, lada phi don rainar, phi don rainar ne? Ym don em, kiba don rainar ngam ai ruh une, ki bym don rainar une kat kane ka pela ne em. Ai shi pela shi pawa ka um. Ai pat une, ai shi shamoit. Une powder, ai shi shamoit. Te leh kumno, sa pynthnam. Pynthnam bad une u prek te, pynthnam bad une u prek. Te da la dap 10 minit sa jar noh. Te da la dep jar, ïa katu ka um kaba la dep jar, ïeh lang bad utu u prek hi, Lashai da miet pat kein sa pdem bad une. Te da phi sngew lut ksan palat, ha jaka ba phin ai namar phim dei ba tap ïun ïuh lieh, phi dei ban pynjah jinghap, phi lah ban ai tang shiteng ruh. Te da dei kiba pynjah ïun ïuh lieh te ym dap re. Ba hap tah rben. Te phi leh na tang shiteng, une uba tam sa teh bha lane thep ha kawei ka klong. Te ïa katu ka um ne em kaba kane kaba phi la shet ne, shipela shipawa. Te phi la pynsah noh tang shiteng pela ei ei. Te phi khleh noh ïa une tang ar shamoit lai shamoit ruh kein. Khleh kat ban dap ban tah ha khlieh jong phi. Te shu mut u la mih shi, phi la ïeh noh shi phra shamoit kein. La khleh ba katu ka um ba kane, la ïeh phra shamoit. Tah lut kine ki dohkhlieh baroh khoit. Pyndei lut kine ki dohkhlieh baroh khoit. Te sa ïeh kein ar kynta. Sleh kein tang ka um syaid. Sleh kein tang ka um syaid. Te da phi sleh tang ka um syaid, te ha katu ka sngi hi da miet nai leh ei ei re. Nai leh ei ei re. Te kum lashai pat phi sa tah biang pat ïa kane ka umphniang. Umphniang. Te phi tah beit lai sien shi taïew te mo. Te phi la sngewthuh. Te phi la sngewthuh hi, ne. Te shu leh beit kumta kein.